Blei fi boro utagas ni kan mau karpang ye donut ba khoitam jung jisu marde sngi thoding baning kong jong benai pat ngakwa ban shim na ka shiti baning kong jong Yohanes kalanong ka basau de khad nyau tartar ko ba ide tongin ya it uwe ya wepan na ba ka jingit kalong na Blei but yau tau ba it la khana Blei but uba itu ya Blei utau bam it itu ya Blei na ba Blei ulong ka jingit mono botogane himdeban klat Yohanes apostol Blei yeng hajan ka din phna jung jisu Blei i yau tau sipai beladong ya krung jung jisu tau sum but mo la thogane mo pon shai ngi ha jinglong tam man jung nang tau ngi betang susu wang da kumne Blei la pan pau ya la jingit yengi ula pha ya la khun ba marwesha ka parthe ba ngendop yo jingim dau hakene don ga jingit am ba ngilait mangi ya Blei re mo ken Blei yengi barula pha ya la khun ban sikuna na ban ta ki pop jengi te man ka por ngi kan mau ya donut ba khuitam jung jisu bat ke jingit ba karpang jung jisu na banda jengi ngim de ban klat ke kamram jungi kumba ong yau Yohanes ban ye it yau we pan teng pen kutang da ka ba wat ke jingit jung Blei jingi sne jung Blei jing map jung Blei rengi klat kane ka wipat ke kamram but pan kan mau biang ye de Yohanes ubala sutu bahai ke jingi bau Blei long ke jingit bala i ke jingit jung Blei upan kan mau yengi hakane ka por bat khamtam bang long ye phi si thoding baning kong jung banai man ke si thoding baning kong jung banai ngi kan mau kar pai ko donut bok khuitam jung jisu kito ki balan apdan jung phi phimyo kito bom yele shai mane shim yaga litini jung ka donut bok khuitam jung jisu duai hai rangkat bat ki kun kiti jung phi but Blei hi bala ai ngi ka nuksan kumna ban IT ke jingim na banda kibe unsa yarab yengi fikan mau Yohanes lai country Blei la IT la khun ba marwe ba borogi ba Ngeit kin yo jingim bam Jukut te ngin pudiang ikene ke jingit na Blei baru Blei beran bor baro pa baru khun baru mensim ba khut on kar kuye phi